Flexible ni pibaro ki para bangit ki baie. Kinong yalam jong ke grup. Nangit ide pastor RS Lamare. Yapi kinong syarai ke distrik Nong Tung. Kon samla. Ki long kemi ki long kupa bat ki het ki beret. Men sim jing sngo ie jing so khia. Ngai ku blei pi. Ha ke kerteng ke jong trai jisu. Unong penimu baie yu jongi. Ha ka ni kapor. Ki perlok ki bio sngo ru kunju. Ya ka ni ka kubor ke badon. Ha ka ni kapor ke mentah. Kum ke jing kelisya men sim. Ke ai ke jing mentoy ke bengi yo ha ka ni kapor badon ke ai songkom. Nadu ubana balai nyem shimyo shuban pelong ke jing seng. Ni ha ka balang. Ni don ke sak kema ke sin ke baning kong. Wut ke ba ar sekretari lalum ye ke meeting. Na ke committee ngalai persyang pan yamudur. Timen besan barang ba ye le yesu thu jingmut kumno bat ivreu chung ka an. Ha maulas nai. Bat kala pelong ye ngi ban nang kham yo men sim pat ndangi. La yo sngo ye ko kubor ka bilawan. Pan manai ye ki jingmut baro. Nyelio I kumno ban le pat ba akwa ye jing seng. Bat ki wede ki benta jing skri belai ro dia. Ki don ki ba ngila banduk nong. Tehen rei ngili persyang. Sakawai bat ke komiti. Ni don khat sao ngut ki nong syarai. Bat da ka ba pediang ye ke jing penbek trong ka an song khop. Ke badon ha ka ni ka jela ka bi wat ha ka ni ka rihi. Pet ki yeng ki bekelut. Ke penyila ban yo lum kum ba sao san yeng si jaka. Ke ai ka bangi yo. Ke jing mentoy ka long. Ki jing ai ngo. Kum kunuksa ka bangi yo kum no san spa ki sin lum ha ki jing seng fat ba. Kami syado khat san dona dan ne khat san tam. Ka ba a. Ki kon samla ki bampat ju melien. Ha ka ba pulih duai ha ka ba yalam jing ruai. Kan ni kala long ki jing pon silur ki. Nang ta syu na ka benta ki jing pendep ye ki donation kum ba ka balang ka judon ki fon donation ne kum ju na ka benta banai ki jing pen bana ka bian ki long yeng ki bam ju yo la bat bam ju khapo jing sek rei ni la yo ban ye don bentalang ha ki pokum ki ni ki por jong kan ni ka an song khom haye nang ta syu ki jing mentoy ka bangi yo I ka bangi yo na ka ni ka long ba ki khon ki jong play ki siraham ha ki jing duai ka long kum ka thong la ka de ki jing ai ka long kum ka thong la ka long ru ka bi sim benta ha baro jong ki jing syakri ka long shisha ki jing ker khung ka tien play ka kitab sam life sao ko ong khat ko spau ba chania hau trai jin dala sngo ngo ta ka men sem ka jing sngo I habio I ye ka kam phla ka jong trai ka long le se kum ka jing hikai ba thamai ye ka jing sikri belai ka ba ka gospel yo nes ka la kren lepa kum no ka jing sikri belai ha kita ki sngi ini poi no sya ka khubor ngakwa ban ai arteli ki benta kapor kam sya si slam ngam nang barikon syapang ke jing ai bat syapang ke jing suk ka badon ha ka kitab jing pen pau ha ka sedang ka kitab jing pen pau lenong baning kong ka khot ka basau ka kren ni ki arteli ki benta ngila youtube ye jing pen pau yo nes senran ubala ipau ha dolo nong patamos bat ke ai ka bolo yo I ka bala pen pau ubat la pha yo ban tho kom taro kalong sya ka kemen ban yo sngo ya ka ni ka khubor ka tin ka jong play namar ba ka de ke jing bam ya ka ni ka men sim ka jongi ka jing ai nganam puli ka slam pin puli sngo pa puli ka jing ai bat ka jing suk ka ni ka jing ai kalong ka nong rim ya ka balang kristan ka jongi bat ka de ka khubor ka bakrau
hadok kata-kata. Ta ka jing iet ulawan hiar na beneng. Ulat he yala ka jong snam hakading fna. Bat lo siu bat lo thiet. Yangi siya ka jing penim paro. Sedang na ka jing ai Peteng ru siya ka jing ai bat kut ru. Ya kabalang ka jong kabu lari ya ka hadok ka sri kaba ap kermen ha kane ka jing ai kan don haka bat ka kiim haka ki para banget ki be ki khon ki jong vlai lada nyim bakala ban im ban yai nyin yo ka jing kersyan ka don haka ka bor ka krau ka kentiu ka petin ka yalam ka bor ka jing ai ka kersyan na ka benta ka jing nang san jongi ha ka jing im min sim lada ka jing im ka jongi ni bakala ni sedang ban pele ya ka jing wan rung jong ka jing thang ro kan ja perthei ni sedang ban syong khlat na ka jing ai yang satu sa ka jing kersyan ka bakrau na ka ha ka ni ka jing im ka jongi ka baar ka jing sup gospel yo nis ru khat sau na ka baar fu nyo ka ka jing sup na i manga hafi ka jing sup ka jong nga ai hafi ka ni ka jing sup ka jong tra jisu kadon la ka jong ka pang sngiat ba de tang kita ki banget ki su thu ka i jing sup ka perthei ka balong kum ki sia ka perthei ka balong ka jing pho smiu ka bangi yo ya ka ka boleh hikai ngina ka tien ka zangob lai bat ka long ba hiru ha ka ni ka perthei ten rei ka tai ka jing sup ka bau tra jisu bolo wan ai ka dei ka wei na ki kenja ka wei na ki kenja tiar beneng ki bakrau na ki bakrau ki bakerpang na ki bakerpang ki bakadon la ka jong ka bor pat ka pang sngian na ka benta jong kita ki pediang pat ki mat ya ka kendiat kum kon nuksa ni don kam hai ka ni ki sngi yau ap ladang ilas ngubian ladang ilas ngula ladang ilas sunang sustat na ladia yin sedang du ya ka jing kersyan na ka jing ai yin sa sedang ban syong khlat na ka jing sup bat ka jing im jongi ka sa sedang ban tron bat yin sa sedang ru dia ban du ya ka jing kermen ki babon ha ka bi dei ban belai uap kano ka baki babon ki jing don kam hakin ki sngi don kam do ap kum ki banget ni don kam uap ba kerpang bangila ban download ka beneng ya ka ding fna ngaju hikai ya ki ni ki para banget ni kelet ban don lau ap ba snu tho kum no jing don kam ka don hang ta để xe kum ka jing ka liu ap ka dei ka jing san cho ka jing tuai ka ba kata ka jing sup ka wan ra ka ta ka thnyang beneng bat ba kata ka bor cho ka jing ai ka kersyan bat ka petin yangi bat ni sngo tho ya ka jing dap jong hangi ni so tho ya ka jing jan jong hangi bat ka jing jan jong ni ha ko ki khuan cho ka district ni so tho kum no ya ka ni ka por cái chính khí uyên cái chợ khai cái nhiều hai cái đi sngi cả Bible có ông kum no shwa cái jing wan trong trai jisu cái na cái liang trong ngi kum ki bengai ni la persiap pasotho ya cái ni cái we ru rang ba obam ju ya jan ba do belai ông
iwe na i pararang ba ibuan ban yatu khana ban nga kalong kami beriu belai lawan ke eriong ke kedun ya lai jong ikon ke tia hab ke eriong kelas sedang urang ba obom ju duai belai ba ju donut kensan ke jia ke eriong ke pakawan ki bat kendit red uong ya duai lem pa nang to duai lem po ong nang to kalak ta sikat day ya kan ni kalong kami beriu belai kum lo kum ta kalak ban long ba peleng kan ni ke eriong kalak let's say ban pen bai ya kata ke jing long mouse jong do no jong pa jong kan ni ke yem sir kai kan ni ke vertai dak jing li ba he an rei ni ke li hala hala Ndrai kum ki bangai kam dai yang i bangin dum Ndrai kapor kalong syai la syai syaba syai la depan syai shisha ke ai ka dai ni sgi ke ai ke jing shirkai ka bajia yo jona ke ai ke ba shirkai ka bajia ki Israel ki bla syong ha gari bla samai ka don ke ai Ndrai ngim la ban tip tang u belai u tip Ndrai ke jing nang pendep na ka ketin jong u kala yen saki nga khot bat very pi kum ki khon kan district ngin snul tho ya ke jing sai thamai ka snam jong trai ka do not ka jing ni ka jing long rim ka jong ni bat kata ka jing ai kan nang san yang ni saki clench eng jo kan ka jing im ka jong ni bat kum ju ba kata ka jing suk ka phla ka jong trai jisu ka ba don haka ya ki jing mayan ki ba pher kum ka sofer ka jing im ka ba khen ja balai ba khen ja baneng ka bala ban long tan ki ba nget ki ba tip ya ka tai ki jing krau trong ka ba ka bor ka trong ka ki ba khen ja do let's say sitom ban so tho ublen kurku ya ka ni ka khu bor